try ki medu try ki mesem ki jongi ayungin ong hakmat jong me kan rat babha ngem dan ai ru tang ki jingal pa chami bat ka jingal rai ka jing isne ki jong me kan the buk buk hello jongi pa ba e kan mau le ma try kan rat babha ya ka synod ka badan hakani ka balang jisu ba e mera ka bor ka jong me a try ngin yo isisha ya ka synod ka nyingkong ka balong sisha ba mesem ba khoi wan her sisha ko kan rat babha bar bau ai bor ban pankala ya ka pathai na ka jingdum sa ka jingsha na ka jing sniu sa ka jingbha bat ki bre baro kenya selspa da ka babha ya ka basni try be e be snai kumjo a try milona ka ya ka balang ka bala pdiang ro a try ka rat babha melang ka khu ya ka ko jisu be e ba ki rem pe ye ka stana try kan rat ka na sai so da ka buram play bada ka chilong je em bakan jam sim kumjo yakino yalam lu kumjo atrai kana garpang ko kan ra ba ni chang ne ban duai na ban ta se je sang kan thai synod ko kan ra ba try be e milorang kat ya chairperson secretary ki nokit kambaro kitna trai kambaro ko kan ra ba hapox na bekelang ja chaprang da ka bor musem ba khoi beginang la try kara ban pantalo ni ka kam ko jame na ka por sa ka por ko kan rat ba bal beginang la ban sai ki so khal hai ko kan rat bal ba try kan ran begin jai da jing start belai om da jing start belai kan rat ba o mena e try kan ran ya ka synod ko jongi ka balin kong bat ka ni dang yo sen sisa kumlong chairperson try be e bisnai na marga tapan ko bor ko jisu be yangi ke bangi baro ra kan rat baba mangin la try kan rat baba manapan roy ko jisu be ya ka kam ko jang me la ba ka sin han try be e me la kar khu ki kam ki jong ki baro ki jing try ki jong ki baro try kan rat baba ben ai ru try kan rat ya ki met ki ba kho ji ba kha nang sei ma me kan rat baba ya ki nong try ya ka kam jong ka synod ko khana ki ba kita ki ba IT ba ki ba len la de ko kan ba min pen me atra kan rat ya ki kum ki Esther kum ki Deborah ko jisu be ba ki la ba ya shapran da ka bor ko jang me na mara try kan kan ka par thai shi sang im ba kat kum ko sab jang ni em ma pedang ya try kan ka jing e ka jingdum ka tam ka jing sne ko la jalai ka jing start ka bala palal rai trangi ko ke bang ngi don ka ta ka jingai ka bas kem ka rar ba bha nginam septe ngin tor saprang ya ki ta ki e baro ko kan ran bada ka bor jong me ngin jam namar ka dan ka bor ba phala ha ka snam ko dor calvary namar ka ta nginam do sem kan rar ba bha me melong kapten u jong melong no yalam jong melong no ablam brat jong ko pa ba yin kam ta to na yalam me try me ba ka je sang kan thai sin han kana ja sa prang kana ba ker khuru a try kan rat ba bha yangi ko me ke para bang ya try kan rat ye ki khot ke dele ke sru a try kan rat la ban ye ki para bang ki we ru a try ke bala ban kan ka po dang ke jing dang ke jing pang dang ke jing jar dang ke jing slai try be yang nam ti ni ma ye ki ni ka ba kan dana pathai rai thang we bangin septe bangin shania bangin aiti ya ka jing het ka jing ha me batang ha me do wan min sem ba khoi wan da ka bor ka jong me wan ka bor ka buram ka jong me wan ka jinglong khot ka jong me man sin sar yang ilang ba try be bisne na itilut ba ro atrai yekini ki ba ro atrai sakti ben bor ki jong me ko jisu be mat kum jo ya kisngi ka bla shai ro to long rang kat ko kan ba ha me hi men pen ko bor atrai sakri ki jong me ma ki la atrai kan ban plai ka tang jong me ko kan ba ha ma ki we ro atrai kan dei ha ki da no ki men sim jong ki ma kin pai no na ka basni na ka jing ba man shaka ba ha shaka jing tep ya me ubal long unang pen im madu jisu kris trai be isne jo ro atrai ka ka por el pang naman ta ka sakri ka jong me kan rat ba ha ka sakri ka jong me ka ai ti lot atrai mer ba men si ka la trai dep ka la kom ka khon samla rang ba kan rat ba ha
try be pen ku bor la ka jong ka sakri ai bor ai men sem kan lat ba ba kan la atra ben ja chaplang do kan ka khlim man ro ba ga so hun ko kan lat ba ki ei ro ki bangin ya asmo ki lon ka bor ka jong me ko kan lat won me no la ka jong sakri ka me la ri me la da me la ju bam men ta ro ka lo kum jo ka kan lat ba be isne ho ya bangi itu kat kita bai baba ro, abakin mina nak ni kebalang kuci subi, try kin poisuk, kin lesuk, kin raya ki song ko kenal bapa, ki song ke cengat ke beskem ko kenal bapa, kaba septe yang kaba jemi, ya ki an ki hukum ki jami kuci subi, bam dan mana ro try kenal, bala le tang mami ko kenal bapa, try be nama me nak sangap jar, me nak song bisar. Pemuluan penkala, ya ke bertai, nak ke jendum, siapa ke jengsai, nak ke ki jong start jong ke bertai, ki jengkan petang jong bertai, siapa ke jengsai ke jong me, ko babe isne, do sim to sno, do sas ko ke jong doi lang, ke jong ke mus, hakne ke por ke na, daba ke tang ke jong tra jong Yesus Kristus, unong penem unong suspa, ngong idami pani kini baru, amen. Ublay kurku yala ka jong ka syakri kabla puli lang makaktin ka jong ublay bat kumjuru ublay unsya skor ya ka jing duway. Hakani ka por pat ngin poino siya kaway kabanta kataba nginyo ya ka greetings na ki invitees kumtu kumbala pensngew dais ketri bat nga karpat ru ya ki baay ka greetings bakin sngobha ban kren lengkot kat bala nang bakanum sim ya kapor bat kumjuru ba phin pen itu ru ha kapor ka ba pi ay ya ka greeting gi jong pi iwe pa iwe tanga khot no ki hak ni kapor Chairperson, ikong graceful dakhar, kinong kitkam kajayaseng kynthei KGP SYNOD PDENG, kitkot bat kidelegates, kinong mikmat nak SYNOD, ka PLUF bat ka AWBSC, bat ka jingiaseng kynthei balang PRESBYTERIAN Lengka, nga ai kublaya pi baro haka karteng ka batyang tam ka jong try jongi u Jesus Christ. Ngayang hangni nakaliang jong ka jingiaseng kynthei KGP Assembly ban ai ketin kerkukdo bat ban ai mensim ya pi ka jingiaseng kynthei KGP SYNOD PDENG ngiwan hangni menta tang arngut mga ikong Victorianes Imli Assistant General Secretary jong ka jingiaseng kynthei KGP Assembly bat ikong Patricia Susyang Statistician tu sobhaban kerpat ebeniang menyo jepenitu kadau bangimla banwan baro kalong namar ba napreng jongi kinong kitkam kidon kibalej sya ka jingiaseng kynthei KGP SYNOD mingi kabalong hakaju kani kasngi baro arngot ngidap da ka jingkemen ka bakraw ban sakhi ya kani ka jingiaseng SYNOD KABA NYNGKONG philong ka SYNOD ka badanglung haka jingkhen tang haka kerteng nadu bala thung pura yaka haba phai syaki breupat philong ki bala yaw pura manga ngadang long ka khlung habayanu jor bat kinong kitkam ka jingiaseng kynthei SYNOD PDENG kini ki badon syakmat nadu ikong graceful dakar kong bahun mauro kong agreement budon kong sitimai kong sara bat kiwe kilong ki men jonga ha ka jing trekam kilalong kinong kitkam bun snem shwa yanga
ngasngau bangam dei hok bangan yang hang ni ban ai ya ka preceedings lani ya ka kentin kerku kerdo henrei ka kam ka batai lani ka kam kadawa bangan le kumta ngasngau diau shikadei baha kani katam arhajar arphulai arpusan omdon nongkit kam syaka jingiseng kynthei KGP assembly na ka jingiseng kynthei KGP synod preng nginom ya jengai balai kalong kumta mentapat katno kadon ka jingsau singai ba ka synod preng kalalong ka synod ka bapura bat lengba jong kane ka snem lane ka tem arhajar arpusan arpunyo terter kin nongkit kam kin long na barok lai tali ki synod kami ngi kasep ngi bat ka preng kini ki long lai tali ki mau bersiu ki bayarangkat hakador ban kersan scam ya ka jingiseng kynthei KGP assembly tungin long shitali klem danyo shiliang khmat yano na ka jingiseng kynthei assembly iwan ra ka jing kerku kerdo ya ka synod nadu ka basdang kumne tonang roy haki kambaro nang san haka jing bun pai nang san haka jing shakri to phinyalong kawe haka jing shakri ya oblei ka jing long kawe kam theu ya ka jing long kaju oneness does not mean sameness ka jing yatali hapreng jong ki jing pher haki rukom long ban priang ya iwei pat bat kata kadai ka bawan ra ya ka jing klain bor ka assembly menta kala roy naki artali syaki laitali ya ki kam jong ka assembly lakit laba da ki jingiseng kynthei synod khendiat shapang ka jingiseng kynthei KGP assembly la naki kam jong ka jingiseng kynthei KGP assembly kadon ka school mission ka bala ai kerteng ka Bethel English Mission School ha chapari kaun Assam kan sadap menta arpsan snem haka snem arhajar arpun reu kani ka school kadang don kam shibun ki kum ki bapan bha ya ka jingtei nang taban pen khai kamra class namar ka jing nang bun jong ki khna school na ka wai ka snem sha ka wai pat ka snem batru ban siu ya ka tulop jong ki nong trei kum ki missionary teacher ki local teacher bat ki nong trei kadonru ka vocational training center hanong mansong ka bakenthop ya ka jing ai training su bat thanjan bat ka music institute hangne ka donru ka counseling center ka bala ai kerteng ka nabon counseling center ban pensa nam ya ka nabon sawian ka kynthei kristan ka ban nongkong ka donru ka mission field ha wa sherkut ka bakersan ya uwei mission wekar uba treiru menta kum u counselor ha nabon counseling center ha kismi poya nak benta kini baro dei ka jingiseng kynthei synod kiba penmi fon ban seibor ban siutolop ya kinong trei lengba ka general assessment shikli rukhot kynthei ki sponsorship na ki jingiseng kynthei balang district presbytery bat synod ne na ki reusimet ru ka WSED lan ka women socio economic development ka pej ya ki project ka wat ya ki lat kelenti ke jingerap bat ban penia janti ya ki kam jongka ka mission committee ka trei borba na banta ki kam jong ka mission ka jingiseng kynthei assembly ka up kmelenti bat up kemang ya ka jinge trilang jong baro lai teli ki synod ka pej ya ki khamadru sya ka jing kynthei KGP synod preng ka bala penmi ya ki nongkit kam ki ba khambun na ki presbytery ki ba kidang hap ha ka synod semni synod mi ngi menshwa da ki lai teli ki synod ka jingiseng assembly kan om kalon hanrei kan yang scam na ka benta ukres ngala shim ya kapor ngan penkut ya ka jing keren jonga sa sirpat nga kerku kerdo ya ka jingiseng kynthei synod upol ha ka penkut ya ka shithi jong u sha ki hebrew u ong un penjana ya phi ha ka jingle ba bha baro ya ka bale ya ka banle ya ka mon jong u dak wa trei ha phi kata ka ba pen sobha hakmat jong u da u Jesus Christ ha uba to long ga buram sha ki bom jukut amen ublei un kerku nak ta buram jo
hagani kapor ngasngau ka banengkong ban aingu yo bulai trai nong bu nong thau ubalia lamingi kum ki khon kan thei ki jong u bengila ban ye kendo hagani ka jaka kum bengilong menta ka borom ka long sho bulai ubalia lammi ki jing im ka jongi kham tam kum ki khon kan thei wat hapdeng ki jing telot ki bobon sertap hapdeng ki jing bon kam hapdeng ki jing duna ki bobon henrei ngila yo e ka lat ia ka ban syakri yo bulai kum ne bat hagani ka por ka bamenta ngakwa ban pen itu ia lede hang ni kum bala ong di kong chairperson ka karteng jonga ke de imar ko do lalu ngade statistician jong ji seng kan thei synod KJP synod mingi bat ngawan ru hang ni ban kum invite na ka liang jong ka synod kong chairperson na ka liang jong ka jin seng kan thei KJP synod ngimla ban yawan shibun nrei ngi wan rangkat bat iwei idokot isi jong ka synod ibia wan rangkan but nagaliang jong ka jing seng kan thei KJP synod bingi ngi pha ro ka jing ku belai sha ka jing seng kan thei KJP synod pedang but nagaliang jong a hi ngasngo bangalong ka bodon bok bandon ha pedang jong phi ka ni por namar baro kinong git kam jong phi hang ni kilalong kum ki henmen ki jonga hagi por ki bangidan ya don lang ha ka KJP synod mingi but ngasngo komen but nga aingu ro yo belai ba ula pella pat bangin ye kendu biang kumne sajisien bat la ka long tang ha ka por ka ba khandiat ha ka ne ka jing syakri ka jongi kum ka jing sangan thai nrai ngi ngets kham ba ka jing ye dei ka jongi ha ka jing long ba kan jaman sim kan nam kut nrai kan yai pteng hi kum ki khun ki jong belai nakaliang jonga ka ni ka por nga sngo bangam don shibun ki kantin ki banwan ra i ka jing kar khu kar roi phi nrai ngi bo tang ka jing duai ha khamat jong belai bawat lada tang haki hinri bunai ki babal pila sedang ye gani ke synod ke jong phiru ni aingu pat yo belai ba pila la ban penlong ya gani ke synod ke banengkong ke jing ku belai ke bakar pang ke long ru sya ke jing seng kan thei jong ke balang presbyterian lengka bat lembat ke balang hi ke lomba ro ke wei rengkat ru UP ki dokot ki delegates ki invitee ni ki wei bat ki tenat rekam ki beper ki badon hang ne hagari jongi ngi dwai yo belai bo nang yai ker khu yu phi kum ke jing seng kan thei synod wat la da pidang sedang yi ke jing ya lenti jong phi ka badang shen ru nrei ba u belai un don rangkat bat phi un ai bor ye phi ha ke be phi nang la ban penyar ya ki telai ke jing jan jong ke jing syakri jong phi ha ka nu ke jaka ka ba u belai u ibet ban penyang ban khot ye phi la ka long ha ka balang ha ki lengkha trei ne ki project ba per jong ka synod ka ba phi don ban pendam ni dwai bo belai un ye lam lenti phi ha pedang shibun ki jing ye le henrei ba ka jing shai ka ba kan jaman belai ka jong u unom e no e phi kum ka jing seng kan thei synod wat la da ka dang long tang ka jing ya lenti ka ba dang shen henrei ka ba bon hingi tep ba kum ki bangai ka jing syakri ka jungi yo belai ka long kat bangi dang sa asla jong ka ni ka khandau but hakani ka por na ka liang ka jonga nga pha I ka jing kur khu kur do shpi baro ka wei hi kum ka jing seng kan thei KJP synod ba ha ka jing ya lenti jong phi ha ka jing syakri yo belai to phinang ya rangkat bat ka bor ka jong u kum ba ka debora ka ong ko men sim jonga to nang ya de ka bor belai na ka banta burom jong u amen. KABA NYNGKONG nga aingu I ublai ubla pela yangi kat to kat ne ding dong kit kam jong je sang kan thei KJP synod set ngi bangin yo bandon lang bat phi ka je sang kan thei KJP synod pedeng ha ka ni ka synod KABA NYNGKONG ka jong phi ha ka ni ka sngi te kumba phi la khot sngo bah yangi ngila persangkat bala bangin yawan bat namar bakadan ke jing tengkho bat ka synod mingi bat ka ribhoi synod ngila hab bania sam na pedeng kinok kit kam bangin ya poilang syakiru ti kong chairperson I general secretary kinong kit kam I pastor in charge jong ka jeseng kan thei KJP synod pedeng ki dekhot ki delegate baro
ki para invitees ki bangilayo banyadan lang hagani kapor bat barok lang kat ki bangilala banyadan ngai ka jing khublai yepi haga kerteng ka pada nomor tam ka jong utrai bu nong pen em jongi uji sukres te kat no ka long shisha ka jing kemen ka bakrau haga bangiyo ban ya syam lang kumni kumshi para ha utrai habang ya dan lang hagani kapor lapan kan mau yang naga sam ka bashi spotlight pulai ka dekat ka baningkong ka baong hakmi ka babha bat ka ba itanat kat no baki para kia syong lang ha ka ba yeso ka wei te nakalyang jong ka jingiaseng kynthei KJP SYNOD sep ngi yayo banyawan lang ko mangalong laingut tengah kerpat iki bakin sengob ha ban yeng donga general secretary ka keteng jonga kalong i dalbilaris renta tiang nang ta i kong dayuki majau i statistician bat i kong Mary Yarlin Lingdo i assistant secretary te kum juru ngi sngu kumen bang ya dan lang na ke SYNOD sep ngi jongi i kong BW banet i badai ex chairperson but i wan mi khamat na ka PWF na mai de secretary jong ka PWF te kum juru i kong vi simli i bawan na ka jingiaseng kynthei KJP assembly i badai assistant secretary jong ka jingiaseng kynthei KJP assembly te na ka jingiaseng kynthei KJP SYNOD sep ngi kum ka hmen jongpi ngi wanra ya ka jingker khu kerdo syapi kum ka para ka bai ka jongi ka jingiaseng kynthei KJP SYNOD PDENG hagani ka pratering i kong chairperson bat katu kat ne na ka SYNOD PDENG jongpi na kinong kit kam jong ka jingiaseng kynthei SYNOD PDENG philayawan syangi haga jingiaseng SYNOD jongi hangtai haga balang hasakwang but ngamla ban klet ya ka ei ka ba i kong chairperson ila ai ya kiniki kenten ha kapor wi ai kriting ba i ong ka jingiaseng kynthei SYNOD PDENG kadang don ha kerta ka batang reu banai dang khulung dang par kita ki di jing ong jang i ki ba ngamla ban klet te henrei hanga pat ngasngau ba habaki khulung kilapar kat banang yat kapor ki par step nangta ki yeng nangta ki yat bat ki mare te kum taru ngangej scam bada ka bor ke jong ublei ka jingiaseng kynthei SYNOD PDENG lembat ka SYNOD PDENG hi barok ko wei pen nang ya par step pen nang ya yeng scam pen nang ya yat shaprang bat pen nang ya mare ru ban yai pentelun ya ka kam ka jong utrai hang ni hasla jong ka perthei ti to blei on da kerkhu kerhai phi to phinang ya san phinang ya roi ha ka jing shakri ya utrai to phinang ya khlan ha ka jing long ba kan jaman sim ban ya ya trai shit hem ya ka kam ka jong u nang penjrong ya ki telai ka yeng jan ka jong utrai nang penyar ya ka hima ka jong ublei ai baka buram ka jong ublei kan yai teng shan halor jongpi te kum ka jingiaseng kynthei KJP SYNOD sep ngi kerpat ro yepi sngo bha yai kan maulem yengi ha ki jing duai ki jongpi ha ka bangila banang penya shaprangi ki kam ti ki dan ngi dan laiteli ki lengkha mission shabar jongkari kata kalong sha asam kawai haje kuri kawai ha hati khela bat kawai pat halal mati nang ta ngi don ru ki project hang ni hapo kari la jong kita kilong ka school ho sajjan ka counseling center bat ka jingiaseng kynthei SYNOD house hang tai hariat samthia ngi da kerpat sngoba kan maulem mingi ki jing duai wat la ngi long ka men han ringi yai dan kam he ka jing kersan lem jong phi banginang la ban ya pentelun ban penya chaprang ya ki kam na ka benta ka buram ka jong ublei ho ngi yai ban yak sai da ka jing isnai utrai ban nang penyar ya ka kam ka jong u te ka jing dan jong ki reu dekhat kynthei hapo ka jingiaseng kynthei KJP SYNOD sep ngi kalong shilak
arpun riu hajar shispa san puprangut tiki bompat long redokhat kidan khandai pupra hajar khandai spa khat riungut tika jingdon baro jong ki khun kan thai ha ka jesang kan thai ha ka KGP sinat set ngi kalong arlak arpusan hajar henyo pusaungut to ublei unya yalam yangi bat unya te songlang yak ta jinga dai ga jongi ha ga jinga e to ublei unkar khu ka buram ngi aishu amen. Ikong Chairperson Jong Jingiaseng Kynthei, KGP Synod PDENG, Mrs. Grace Fuldkar, Kinong Kitkam, Kidkot, but Delegates Jong Synod Barokaway, Inong Kren, Kong Daisy Kar Kongor, Lembat Barok invitees, but Kidkot na Synod, Mingi but Sepni, Kibadon Lang Kinekapor, Jingiaseng Kynthei KGP Assembly, Naka AWBSC, nakabalang ublay kabangis ngotu bakabalang kalakot ngobha lembat baro kibasyong sinisajrong bat kumju kibasyong satu bat kabalang hi barok way dakajing kemen kabakraw bat banginyo bandon lem bat kasinot kajong pi hagini kapor banyu iru yakajing ipu ipieng habangirong ringkat bat kikmat kibabhabriu kublay sibun Yapi bepilakot ngobha yangi kum ka Presbyterian Women Fellowship jong ka Presbyterian Church of India ngayang hang ni di secretary jong ka Presbyterian Women Fellowship menta ka term kumba pili sngo ngakirteng bakordor di banet lengkhoi but ngi wan lang but I secretary for women's relation Mrs. Insam Relay. I request her to kindly rise up. Thank you, Insam. Niwan lang arngot. But ngayang ruhang niya nakabanta I chairperson ka PWF, I Dr. Elfanay, ibomla bandar rengkat bat ngi rengkat kinong kitkam bat ka PWF hi baro ka way. Hapo ka PWF tang bapintip kadon kat arteli ki unit bat ka way ka presbytery bat ki don baro kentubi ki synod hapo ka Presbyterian Church of India. Ngiran kumba pralak laipo hajar ngot ki kynthei hapo jongka. Tika jingkublay ya pi baro ka kerteng ka batiang bat ka badon bortam ka jong utrai unong pen emba ye jongi u Jesu Christ ngiwan ra ka jingkublay ka bakerpang ya pi ka jingiaseng kynthei Synod PDENG kamtam na mar ka long ka sien ka baningkong ngasngoban ong congratulations ya pi ya kani ka sien ka baningkong kat no ka long ka buram yu blay haba bat ka jingkeman ka bakraw ba pi on penlong ya kani ka sien ka baningkong ka banong ka history ya ka synod bat ya ka balang lengka ka ba pediang ya ka hoot ngila yo bandon lambat pi ha ka por bala thung ya ka mencep snem bat ngila I ki khmat ki jong pi adu menta kat no ka long ka jingkeman ka bakraw Tekum ka jing ay man sim, ka jing penpau sarong. Mas nguk kemen sibuan baka jingu kalong yu blay, baka nyu iya pedeng jong pi bakum ka synod plasay sibuan ki long kemi. Iwe ni kita di Mrs. Beamer Thong iba chairperson ilak kedaw, iba long inong yalam I chairperson bala deb jong ka KGP Assembly, ngisuk kemen sibuan ba Dr. J.H. Karbuki ila long I chairperson jong ka PWF, hakistem ki bala alej. Bahapo jong lapa ki katu kini ki kynthei sa Presbyterian Church of USA, ila ya lamro ka kenhuan ka bakat arngot ka Presbyterian Church of Korea bat kala long ka jing sarong ya pi ki synod pedeng ngait bat ka jing sngoret bo blay la se ya kum kini kinong ya lam bat ngamla ru klam de jer ki way pat kinong ya lam jong pi chairperson I Mrs. Jidkar iba long chairperson nang ta kum ju secretary jong pi I Mrs. Bahun Mauro ki bala long kinong ya lam barat ba jong ka PWF ki long ru ki dukhat jong standing committee kum ju I Mrs. Agreement Budon menta I long ru secretary jong ka way ka committee ka bangi khat ka PWF registration ka society jong ka PWF ka pasibon ki kam ki bakraw ka tray telam sel yo don ki way pat ki
kun kynthei na ka sinot jong pi ka bangam la ban jerlot ba ka por kan shim han rei ki long ki nong yalam ki ba kraw ki balami na ka sinot jong pi den nang ta shu shu ki don ba ki kam ki ba kraw ki ba ling ba ki ni ki nong yalam jong pi bat na ka sinot jong pi rong I tang khandet por pla trei ngala yo ban puli ya ka report ni sket 3 ha ka tu ka souvenir jong ka jing dap shispa ar kusan snem ka jing rakhi ka jing dap shispa ar kusan snem ka jing seng kynthei hapo ka KGP assembly ba pila trei bon ki kam ki ba kraw wat la pidang par kumong I chairperson bat nakata ka daw nget scam banang ni syakman pinang sei shu ki kun kynthei na ka sinon pinang sei shu na ki nadu ki balang sejrong ki kam ki project jong pi kin long ki ba kraw da ka jinge I dek jinge trelang banra ya ka burom jong ukun rat nrei ka ka bang ka am kerpat da ka por kalong I kerpat ru sngoba ban duai lem kan ni kalong ka snem ka bakerpang ya ka Presbyterian Women Fellowship kamtame ka PCI balasham snem ka PCI kan rakhe jendap sispa snem ka way na ki agenda ke baka Presbyterian Women Fellowship kala ra kalong ban ordain ki kynthei da ka buram mi phi baro so bha duai lem ki ni ki sem ki balang hadu ka sinat baka PCI kan rai ban ordain ki kynthei kamtam ma ka jendap sispa snem jongkala shem snem kata kalong ka jingker pat kerpang dangi ka PWF bat ngakwa ruban yu thu yu phi ba hapo jong ka Presbyterian Women Fellowship don shispa le pu sawngot ki dukhat committee balang kynthei ki basani philaban ong ki rangba balang duai da ka jing pendem ta ublei ba na ka sinot pedeng ba ki wi sinot badan lang hang nero ba ublei unang kentu yang ki kynthei ban jit na pedeng ki kynthei ro kum ki dukhat committee balang kynthei Gumbalong hakasinot sepni kaladon chispa lai pusangon ki dukhat komiti balang kynthei nang ta ka wei pat ka benta ka ban kerpat su ban duai lem na ka benta ka biennial conference ka PWF ka ban long mentau snem hakatayo bakhadu jung October ha ka balang Presbyterian rambai ha ka KGP Synod mingi tina ka Presbyterian Women Fellowship Yuan ra ka jingkublei ka jingker kuker do lamba ka jingduai bo blei unya lam yapi nang ni syakmat kum ka jing seng kynthei bat ka sinot hi barok away te kum ka jingker kuker do yapi kum ka jing seng kynthei sinot bat mai tonang ya chaprang tonang ya da ka jing lam ka jing munsim ublei da ka jing pendam da ka jing sngoret kumba ki wei ki balaya kren chakman kum juru nga sngo bhaban penkot da ka khot ka tien ka jing ublei kanir nga shim na ka ka bi chairperson kumba I secretary jong kasinat sepngi la ong mentan ila penpau ha ka por bi wan visit ya kasinat sepngi bai ong idang long tengki khlung kum tang snobha ban shim na ka shiti upol ki philippi long pasaw de khot ka khat lai ka bu ong nga la ban le ki baro da uta ubala pensyat bor yanga kum ta kum ka debora tunginya ong go men siem jonga tonang ya dakabor ublein kerku nak benta ka buram jong u amen Nyengkong ka julom ka buram ka banadu ka mensim bagado anut bengin aingo yo ublei naga benta ka sinot pedeng ka balalong nadu ka tugasngi bat nginget ba ki kam baro ki long ki bala penyat dau reng dapo ki jing duai ki jongpi ngide ngiwan naga Regional Women Bible Society Conference kadai kesin ke beningkong bat ngisngongo ya boleh lingba ka sinot pedeng baka khot ya ka RWBSC ban wan ai greetings ai jingker khu kedo na ka benta jongpi ublei unker khu yepi ai khu blei ru ya I chairperson jongpi iba long inong yalam ha kani ka jeseng mane blei ka bagentang ku blei sibon kong na ka benta ka jing pedang jongpi yangi ya I kong daisy bengi khot I bengi ji itu ba iban ai ya ka kubor ha pedang jongi bat nginget ba blei ulapan sle I ki khot ki delegates bat baro ki biadon ha kani ka jeseng nga ai khu blei ya phi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong frai jisu ka sinot pedeng ka bakit jengmut
SYNOD PDENG kum ba ki nong tho commentary ki ong bana ki kot niam barok ke Bible ke dei ke PDENG du ban nginget ba ka SYNOD PDENG kan long ka PDENG du ha ka ba khot i men sim ki ba kodor sha ki jing i ke jong uleng ba jong ka but is three jong ni ide na ka SYNOD jong pi ide i kong agreement budon ngilayawan lang kum ni ngakerpat lem ya kiru bikin sengob haban yang ikong rida khan ide i vice chairperson na ka Church of God Iglesia Maulai ikong Esther karena yor istret tri jong ka kursi ikong M lengdo i treasurer jong ka but ikong W Marbanyang i finance secretary na ka Church of God Meghalaya and Assam. So paban syok dah. Ngalaya kendo ya pastor jongi Reverend BTS lang sti baniat ho namarkat no ka kemen ka RWBSC bapidai ki benengkong ban khot yangi banan ai ya ka ta ka jing don kam e ka ba ubli udon kam e phi ban le but ila ong ide secretary jong Bible Society of India but the advisor jong ka RWBSC but ila pha ka jing khuble shepi baro ki de khot jong ka SYNOD PDENG na ka ngiadon haki unit jongi ki don hadu prateli mentangi aingo yo blei bamenta ki roy arngut kata kadeka KJP SYNOD sep ngi mi ngi ribhoi CNI Church of North India Church of God Meghalaya and Assam Church of God Iglesia Christ National Church kabangi juong ka balang trairi ban kani ka SYNOD PDENG jong pi ru ka hab lang prateli don prateli ki lama Henry ko wei ka jing syakri ha ka jing yolong ko wei ka jing mane blei bat ka jing trelang da baro kini ki churches ki badon hapo ka RWBSC ngik pau ka jing sngomu yo blei ba Solomon ro hadin ba ula dep tei plan ya ka yeng mani ka jing bakentang ka temple u khot bat ulum lang ya kinong yalam balang kinong yalam snong ki lengdo ke lebi ban khot lang syakajing syakri ngi sngo ngo yo blei ba lengba ka ni ka khot ka RWBSC ka kenthop ya kite ki balang ki ba pher hapo jongka ka kam jongka kaya so lang bat ka BSI Bible Society of India ketika badan student feel baro piatip bat baro pile ya kata pilong kinong Kristian ki bakalan kadai tang kejeng penkan mau na kitu kitin lani ki envelope katkum kejeng start jong ki balang bat da kitu ngiyo ban penmi si bon ki Bible ya katu ngi hand over ya ka sya ka BSI bat ngi juyo ke report si bon ki Bible ngi yo ban penmi namar don bon om tang hari jongi om tang he India om tang ha perthai barok ko we ba ki don kitu ki bom kot bor ban thiet ya ka Bible te ki penmi ka phi be Kristian barok ki SYNOD barok ki unit ki badon hapo ka Presbyterian bat ki we ki balang te ka ki kentien kerkhu kerdok greetings ublei un kerkhu ye phi baro da ka jing iet ka jong un yalam ye phi kum balakran syakmat pilong i khlung i bedang par dang sedang ban yang henrei mentang ye i baki khlung maria kha kila pet kila itho kimju par kimju song kiyeng kiya bat ngingai baka SYNOD PDENG kan long kum ta ublei un kerkhu ya phi baro ngi ket pat ya phi ba phin bo ke jing duai na ka benta jong ngi kum kinong kit kam ka don ka we ngi bon ki project stang ba ka long
hab daki fonts tong bah kalong hapo kejeng penyat ke BSI ngi persyang ban ya sno kti bat ka na ke cing temu ke benengkong kumangong dei ban penmi ya ki Bible ti mentah ubnai arpo bat arfui terik ngi persyang ban ya syabar jong ka ri ke jong iru ngin lech seturah ban lumlang ya ki Kristan barok kebedon lagi don haganu kanu kaniam arpo tarik kedon kewei ke jingalang arhuai tarik kedon kewei ke jingalang bat kilia penbej hakawei ke jaka benginya lumlang ban yo ban pensyai ya kini ki kam balada kolong kebala memakiru kin seng ya kani ke seng kum bakadon ke RWPS ni ngobha banduai namar ka diga sin ke beningkong ke bengilik ban kener ya lagi keti syabar jong kari ke jong ngim tingi ai ngo yo blei ku blei sibu ni pi baro sasisin u blei un kerku ya pi nang ni separang ka jingkhot yangan kong bat yangi kalong naba kumta ko para banget beit jonga to long pi ki bayai ne scam bat ki bom kenria no bat ki man kerhai man lagasngi haga kam ukenra haba pi tips scam bakata ka jingtre minot jong pi kam julong kabale no e hautrai ublei un kerku kublei ya pi baro kublei shibun e nak benta ka burom jong u amen kublei shibun e nakabenta kito kikintien kerku kerdo ya kaba baro ki balakren nang langbaki invitees nadu ka GGP Assembly, Synod Mingi, Synod Semngi, nang tana ka Presbyterian Women Fellowship, bat kumjuru na ka RWBSC. Ba pila ayangi yakiktin kerkukurdo, bangingay scam balang baki jin kerkukurdo ki jong pi, ba ka jingiaseng kynthei jong ka GGP Synod PDENG jongi, kanang la banyay na ka bor, siya ka bor. Di hagani ka bor pan, ngin poi shakwei ke benta ho ke ngi sngau kemen bangim don ke kilong kemi ke bal khat no bat kum tangin poi no bat shakwei ke benta ke tangin yo sngau no ya ke report jo ke jinglong ke kam ke jingiaseng kynthei chilong sepngi presbytery sngau bha ban khodi be in puli ya ke report Chairperson, Snobhaban Puli, Hagani Kapor, Yaka report Traikam, Kajingisang Kynthei Shillong Sepngi, Presbytery Nagabantaus Nem, Arhajar Arpusa, Kajing Lamprang, Kajingisang Kynthei Presbytery, Kalong Kaway Nagitnat Traikam, Jongka Shillong Sepngi Presbytery, Kakintop Yakisantali Kajingisang Kynthei District. Kaba Nyngkong Kanong Sub District, Kaba Ar Kamauklat District, Kaba Lai Ka Umlingka District, Kaba Sau Ka Laumei District, Bat Kaba San Ka Krek District. I Advisor I Reverend Vijay Milim Umlong. Kaba Nyngkong Kinong Kitkam Nagabantau News Nem Arhajar Pusau, I Chairperson Mrs. S. Dopri, Vice Chairperson Mrs. Bakorlin Nongneng Daloy, Secretary Mrs. Mombriso Nongsan, Assistant Secretary Ms. Pernai Thaba, Finance Secretary Mrs. M. Marbanyang, Treasurer Mrs. Piti Karbuki, Statistician Ms. Kestina Dekhar. Kabaar, Kajingdon Kiriudkat Kynthei, Hadu Bakut Usnem Arhajar Upusau, Kalong Henriu Hajar, Laispa Sanpu Arngon. Kabalai, Kajingdan ki committee, nakabenta kajingyat ben, bat rente ki kam baper, kajingiseng Kynthei Presbytery, kadon kini ki committee harum, Kaba Nyngkong General Committee,
KABA Executive Committee, KABA Nomination Committee, KABA Finance Committee. Nalor kita ki committee bala kedau haneng, kadanru sakini ki committee, ki branch committee, kumbala product daga jingiseng kynthei Synod komni. KABA NYNGKONG ke Kamyalap Committee, KABA ke Temperance Committee, KABA ke Bible Society Committee, KABA ke Hospital Committee, KABA Khawkham Committee. Kadanru ya ke Program Committee, na kabenta ke Temperance Conference, KABA Jupenlong Shisien man ke Laisnem, Katkum Kapali bala penbet da ke Presbytery. Ya ke General Committee la Jupenlong, Shisien Shisnem Hakapor Balong Presbytery Kabasa Kakam Kabakongsan Kabagajingiseng Kynthei Katray Kajingyalap Yoga Gospel Kadai Kabahakmat Hakajingiseng Kynthei Kadon Yakatong Ban Yalam Yaga Gospel u Jesus Christ Syakitu ki para mensiem ki bampatip na priang Yau Jesus Christ kum unang penim jangki Kumta ka jingiseng kynthei ka kener lakikti banbu ya ki mission worker hapo uput ka presbytery bat syabar ka presbytery kumni harum kabai nong sub district Mrs. IB Rengat B Lightlandop Sora Presbytery Mr. Shillingfield Khan C nalor kini ki arteli ki lengkhatrai ka jingiseng kynthei ka kershan ru yaway mission worker ha umru mission station jatalong mission center jong ka shalong sepngi presbytery ka jingiseng kynthei presbytery ka jubu pali arsian chisnem ban let biset ya ka lengkhatrai ha lat lendom da ka jingiseng kynthei presbytery kumju daki district kabasan karukom penlong jingiseng KABA NYNGKONG ngiju penlong ya ke jingiseng kynthei tang shisian ha ke shisnem ha ke sngi sajan haman balong presbytery KABA kaju penlong ru ya ke jingiseng yalam ha ki balang ha po upot ke presbytery shisian man la ka arsnem tang daki dukhat ke kam yalam Dukhat Executive Committee bat ke balang ke bapriang ya ke jingiseng kabalai ya ke Conference Temperance la jupenlong chisian man ke laisnem katkum kapali balabu da ke presbytery kabahenriu kikam bala pendap lengba ke nikesnem kilongkum ni harum KABA NYNGKONG layo ban penlong ya ke jingiseng yalam jang ke jingiseng kynthei presbytery haka balang mau prem nong sub district haka arpusau tarik ubnai bakhatway arhaja apusau haka po shibau shiteng bat haka po shibaji shiteng KABA layo ban lek biset ya ka lengkhatrai halat lendom haka khat ar tarik ubnai mi arhaja apusau da kabalayo ban penlong ya ke jingiseng yalap hakapor shibau shiteng bat shibaji shiteng janmir kabalai layo ban lekbet ya ke lengkhatrai halat lendom haka khat nyau tarik ubnai jon arhaja pusau rengkat bat ki architect na kabenta ban shnano ya ke yang mani ka bathammai haka jinglot ka ba arpusan lang nriuspa tengka kap ya ka ba on pentraino shwa haka jinglot ka ba shipaulak tengka bat ya ka ni ka kam la sedang pentraina du ubnai fruri arhaja pusan kabasau layo ban penlong ya ka awareness program hawai lingkon nong sub district aga khat pratarik ubnai beshipo arhaja pusau halor ka phang ka baong ki jing sneu ki ba mi hakini ki sngi kum ka kian ka drugs jing khalai jing auria bat ki wei ki jing sneu haga balai shim benta de ki kena school bat ki nong hikai jeng ki lai teli ki school kentop ya ki school bala penya de ka balang ublai balang katheleng rengkat ka balang lum pelon madan pelon irisus person ilong imes shongkun mensiam dingdo kalalong shisha ke jingkurku ka bakrau lengba ke ni ka awareness program ka ba jing hikai
kumno ban kiar na kini ki jingmlian ki basniyo baro kabasan la penlong ya ka Bible quiz competition ha ka balang Presbyterian Maulaingon ha ka khat ar tarik ubnai December ar hajar upusau na ki kam ki apostle bat ki jingiseng kynthei balang ha po ka Krek district kila yishim benta shitrem bala airu ya ki momentu ya ki bejam kabahan riu la lek visit ya ka rural health center kum bala penbek Bali daka hospital committee jang kajing seng kynthei SYNOD PDENG rengkat berkijing ai sanpo hajar tengka kabahnya layo ban lek thong yo Mr. Shiddingfield Khan nakabalang maulong sara presbytery kum mission worker hakaling khatre halak lendom balang maupu sara presbytery hakahinyo tarik ubnai December arhajar apusau rengkat kejing danlang I pastor in charge temen besan lembat kinong mikmat na kejingiseng kynthei jingiseng samla bat kabalang Presbyterian maupu kabapra layo banlek penlong ya ka awareness kom Christmas program ha umru mission station ha ka arpulai tarik ubnai December ha lor ka phang kejing le khut bat ka rukom bam bat kijing bam batay I resource person ilong I Dr. Mrs. SS. Dotling layo ruban ai kijing ai sngobha shakihinyo pautli ki long yeng kenthom ya ki balalong Kristan bat ki bampat long Kristan kabakhandai layo baneshim banta hakabadi ya ki chur bakiso babun jan haka food fest com seal of work bala penlong da jingseng kynthei KGP assembly hamau khar Christian higher secondary school haka arpnyo tariku April arhajar apusau nakabenta banjarap ya ka VTC hanong mensong kajingmi nakasil of work but nonaskat kalong arpu prahajar praspa khatsan tengka kabashipo kajingiseng kynthei presbytery kalayo ban penlong ya kasil of work haka artarik ubnai November arhajar apusau haka pelau skol kabalang Presbyterian lengka nakabenta ban penmi pisa ban penshinayeng yakibaduk nakibaduk tam hapo hauput ke presbytery kumbala betha daka SELD komite jangka silong sepngi presbytery kapisa kabami nakanikasil opo kalong arlak sauspa arpusan tengka kabakhatway layo ru ban lejngo ikibapang basitam kibalong kinong kitkam kajingiseng kynthei rengkat kijing ai kabakhat a kijingiseng kynthei apo ka presbytery kilayo